Barkai bang aku aman keren hakani kamiet ru nakaktian ke jong play. Hey bakaktian pareng yong hope. Ni don em jagani ke jinkerman. Haga kerteng ke jong Jesus. Amen. Ma bunsian habangi yat lenti haga jim ke jongi. Ni do jinkerman no. Barabangi yat hakani ke pertengi ni kendo shibun. Haga jinya lenti ke jongi baru play. Bar kini ki jingi kendo ki bangi kendo. Habangi yat berutrai bunsin ki wanra no ya kita kijing do jingkerman ha ka jim ka jongi balengi do jingkerman ka jingkali ka ka way par ka jubab ka long bangi im don ya kita ka ktien ka jong blay ha ka jim ka jongi habaki wan kita ki jingele habaki wan kini ki thama ka bangi kendo ha ka jim ka jongi ba man la ka sngi maringim don ya ka ktien ka jong blay am bunsin ngi do jingkerman no berkata ka jing shisha Raya bangi don yang ni kektian ke jong blay, kektian ke jong blay ka ai jinkerman, ya kata ka jim ke jong aba jong fi, kektian ke jong blay ka ai kata ka jinkerman, ya kani ka jinget ke jongi bangi tip ba ke ai ba kektian ke jong blay ka kren, kektian ke jong blay am ka pendep ya kata. Amen. Taraw bun sin am balengi do jinkerman no, ma balay ngim don kani kektian ke jong blay. Bahkan tho hagi jimut ki jing perkat ki jongi hagi taki donut ki jongi kan mau bhai ke ni ko wei ngi baro bran ni ka jaka am baro ngi ba shong hani ka jaka am ngi ki brio ki blado jingkermen sudah ngim don jingkermen shu baling ngim don jingkermen shu no ma balai haba ka pop ka besut shaka perthai am ka pop ka wan ra ya kata ka jing yam ban nga ban fi baro bran ni ka jaka am ka bainong ka jong ka pop am ka di ka jing yap ban nga ban fi am ngi ban yap shaki taki bam jukut Rei ai ngopat ya ke ai ke bau Jesus Christ ula le na ka benta ka jongi ar hajar snam menshwa halor ka ding phna ura sha ura ban mi ala ka jong ka snam na benta ka jim ka jonga ba ju fi wepi we am ba ling ba ta ka snam ka jong am ka wan ra ya ka ta ka jing siu spa ban map no ya kita ki pop ki jongi menta ngi don ya ka jing kermen balai na mar ka jing le ka jong Jesus Christ ar hajar snam menshwa halor ka ding phna ba ka tin ka jong balai ru ka kren ya ka ta bo nu bang ya ka kerteng ka jong try unum jotshu unum yo again un yo ya kata ka jingim ka bam jukut ka jingim ka bam jukut em ka di ka jingkerman na ka benta ka jonga ba jong fi I way pi way nila yo I ya ka jingim bam jukut nila yo I nila yo ya kata ka jingim ka bam jukut nila yo ngangi par yo ka dai dam dai na hari ngi ap kerman pat ha kata ka jingim ka bam jukut balai ngiap kermen na bakaktian ke jong balai ke lakular bu no bang nyat haga de kerteng ke jong Jesus Christ onum jotsho henry un yo ya kata ka jim ka bam jukut kan ka ktien ke jong balai ka ai kata ka jingkermen ba ka ai ru ya ta ka jingkular ha kata ka jim ka jongi mat ngi mentangi don ya ka jingkermen balai ngi shakri you try ma uni Jesus Christ ula pen mipat ula pen em yang aba dia pi uni Jesus Christ ula pen thma ya ka jim ka jong aba jong fi bat mentangi shakri ni ka kerteng ka jong try mangi don ni ka jingkerman haga kerteng ka jong u amen kata ka di ka jing shisha ni don ya ka jingkerman balai mangi don ya u Jesus Christ mangi don ya ni ka ktien ka jong u ka ba ai kata ka jingkular haga ta ka jim ka jong aba jong fi I way pi way taraw ka ktien ka jong bleng sna ni pe banga ka ni ka por na ka hebrew la nong ban rio de khot ba khat khandai ka ong kom ni phang ka jingkerman ya ka bangi don kum ka angkor ya ka bensim ban net denru bat baskem bat ka balek besut syakata ka bahapo ka jingka ka ai kata ka badeg ka angkor habangi pulia ktin khasi am ka kham thoi ai ka shuang bet ya ka bangi don kum ka angkor re habangi pulia pat ktin parang am ka ktin parang ka ong which hope we have as an anchor mot ka jingkerman ngi don kum utau angkor narangi don ya ka jingkerman ha ka jim ka jongi am ka ni ka jingkerman ka pelong yang ha bri fiam bangi nginom ki taraw ka ktien ka jong blay ka don kam ha bang ha ban fing don ka jingkerman taraw ka ktien ka jong blay ha bo pol ukran hai wi koren na nong khat lai de khot ka khat lai ukran phang lai tli ong ka jinghet ka jingkerman bat ka jing ien taraw nga ban fiam ha bangi yat bat utrai habang ala khot yang nga bri fi kita ki bangyat ngi don kam ya ka ni ka jingkerman ha kata ka jim ka jonga bat jong pi bat ka ni ka ktien ka jong blayam ka ai ya kata ka jingkerman ha kata ka jim ka jonga bat jong fi I way pi way to puli bat nga mentang ni pe ba ka room le no ba khat san de khot ba saw ko om no na mari ki baro bala tho min barim la tho khnang ban long ka ji kai yang I ken
Bada kata ka jingai sha bad da ka jing pentingan jong kita ki jing tho ngin dub yo ya ka jing kermen ka tien ka jong blai kala da kan sha ni kong namar ya ki a bala tho men barim la tho khnang nabata balong ka jing kai yang i ken ka tien ka jong blai am la tho balong kai balong ka jing kai ya ka jim ka jonga ba jong pi ma bun sin bangim juk puli ngani ka tien ka jong blai ta ra ni ka tien ka jong blai kam long ka ji kai ya ka ta ka jim ka jongi re nangi tip ya ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka long ka ta ka ji kai yangi da ka jingai sha ba da ta ka jing petian jong kini ki jing tho ong ka tien ka jong blai ngin du yo ya ka ta ka ji kerman da ka jingai sha ba da ka jing petian jong kini ki jing tho la nga ba no fi ha ka jim ka jonga ba jong fi ha bangi ya ni ba shibun ha bangi shakri ni ka kerteng ka jong trai kini ka tien ka jong blai am ka long ka ji kai yangi balai ka long ka ji kai ma ka long ka ta ka ji sha ba ka tra jing petian na kini ki jing tho bagin deb yo ya kata ka jinkerman ka nuksan na ka bible ka bon palat habangi pulish phang ka Esther habangi pulish phang David habangi pulish phang Solomon habangi pulish phang Saul habangi pulish phang Abraham habangi pulish phang Moses kini baro ki dap ka nuksa sudah nak benta ka jim ka jongi bat ka jim ka jongki ong kalong ka jinkerman yangi ma makiru kilayat te kani ka lenti habaki yat utrai ki kendo shibun hakata ka jengti ka jongki bat ka tien ka jong blai kalong ka ta ka jinkerman haka jim ka jongki kum juro haka jim ka jongi kani ka tien ka jong blai am ka long ka ji kai blai ka long ka ji kai ba ka pentingan yingi haka po jongi jingi le ka penya sha slam yingi haka po jo ka jingi bagin deb yo ya kata ka jinkerman na kani ka tien ka jong blai amen terap ka tien ka jong blai ni don kamha haka jing ka jongi ma blai ka long ka ta ka jinkerman te ya ka jim ka jong ba jong pi habangi tip ya ni ka tien ka jong blai am wat ka donut ka batur kong wat ka ta ka donut ka bakhia am habangi don ya ni ka tien ka jong blai am ka ni ka tien ka jong blai ka penkemen ya ka ta ka donut ka bakhia amen puli panga proverb na nom khat ar dekat ba arsan ka tien ka jong blai ka ong ka jingkhia ha ka donut ubriu ka pen ka dor ringkung ya ka hari ka tien ka babha ka penkemen ya ka haparing ke jingkhia jong ka donut ka jonga ba jong fi habangi yat habangi shakri ke tien ka jong trai habangi shakri ke kerteng ka jong u bun sien am langim dot yang ka tien am ka jikin do ba ki jingile ka bangi kin do am kan pen kedor ringkung yakata ka jingim ka jonga ba jong fi re habangi don yang ka tien ka jong blai am ka tien ka jong blai ka ong ka tien ka babha ka pen kemen ya u ni don em yang ka tien ka babha maka tien ka jong blai ka ong ka donut ka bakmen em ka long ka ta dawai ba ha proverb i khat yo khot baka arpoar ka ong ka donut ka bakmen ka long ka ta dawai ka babha henry ka mensiem ka balwet ka per terkhong ya ki sieng ka donut ka bakmen la ka jingem ka jongi ka kmen ka long ka ta dawai ka babha bha balingi kmen balik ni ka donor ka jungi ka kemen ma bun sin ni ap kermen ha kerteng ka jong Jesus Christ bun sin ni ap kermen ha kita ki jingkular ki jong tribe ula kular na ka benta ka jim ka jonga ba jong fi berken ma uni u blai u banga ba fi bangi shakri ha ba u kular am ka tien ka jong blai ka ong udan ya ka boru ban pen deblot ya kita ki jingkular baro ka ba mot ka ba ka wei pa ka tien ka jong blai ka ba kular nak benta ka jim ka jonga ba jong fi u blai udan ya ka bor ban pen deblot ya kita ki jingkular ngapa pet pangga jing ke jong Elijah sisa la ramdei ba udan ni ka tien ka jong blayam ka tien ka jong blayam la ra umdan ni ka tien am ngang nyet be yam ha ka po jong ka jing le ka ba ko wan ha ka jing ka jong u kam tam ha ba udang dep ben le ya kita ki no yetu lupa ba jong bal ya kita ki no yetu lupa jong ke shera ula dep job yaki but haba ula dep job yaki am ka ka kubor kala poi sya ka Jezebel but ka Jezebel ko ong ba kumbau Elijah ula pen yap yakini kino yetu lupa ka jong bal shera kum jurungan pen yap ya kata ka jim ka jong u but haba Elijah ula yo snow ya kata ka kubor ba ka Jezebel ka temu ben pen yap yu Elijah ula pet no but haba ula pet no ula lek ban poi sya kata ka riklau but haba ula poi sya kata ka riklau ka tien ka jong blai ka ong tu ka ong ba Elijah ula duai shu blai ber ong shimno ya ka jing im ka jonga kan bawa hakapor ka jong Elijah dan ka tien ka jong blai kamdan ka ni ka tien ka bangingi puli hakini ki singi ki bamenta hakapor ka jong Elijah uyosno bet ya ka sur ka jong blai haka jim ka jong baru Elijah udwai ya kata ka jing duai habangi pet kita benikong jigi sim ka lenong ka bakhat kandai haka dekat ka ba
Kadang-kadang kebasahan tu kong rai uhi ula leci sengi lenti sekari klau. Tiap ula poi ula syang apa kata kading retam. Bat ula duai no nak mentai la dia bu un yap no. Ula ongru kalabiang kata menta atrai tu shim no ya ka jing im ke jonga na bangam long khampa bani ki pa jonga. Ula duai ya kata ka jing duai show belai. Ngana ma belai uya kendu ya ka tma ha ka jing im ke jong u. Udak syudap ban ya le ya kita ngino itu lupa jong bal. Bat minta kan ke Jezebel bat ka be ya kata ka jim ke jong u. Bat nganget ka ni ka por ulai jang ngai ulat thaj. Terau wong yu blai wong shim no ya kan ke jim ke jonga wong la biang ka tu shim no. Bat haba u blai u yo so ya ta ka jing duai ke jong Elijah. U blai wan ra ka tien ke jong u ha ka jim ke jong Elijah. Ma bu blai wan ra ka tien ha ka jim ke jong Elijah. U Elijah usdang biang ban mare na ka benta ka kerteng ke jong trai. Amen. Kat tadi ka jim ke jong aba jong fi. Larangi don yang ni ketien ke jong blai ke ni ketien ke jong blai am ka pen kemen ti ya ka jim ke jong aba jong pi. Haba ka donol ke jingi ka dap da kata ka jing khia. Haba gi tip yang ni ketien ke jong blai ka pen kemen ma blai ka donol ka kemen ka long kata ka dawai ke babha ha ka jim ke jong a bat jong pi bat ka dawai ke babha ka ni ketien ke jong blai. Tarau kektian bagi pulih kektian ke jong blai bagi pulih sepang ke jim ke jong Elijah kani ka ajing kai yang apa dia pi bahangi kermen hak ni kektian ke jong blai mah ka por bo Elijah ula do ji kermen ula ong yu blai shim no ke jim ke jong a u blai wan ra ke kektian ke jong u hak ke jim ke jong Elijah baraba u wan ra Elijah usdang man mariak biang nak ka kerteng ke jong trai ke juru ke dia ke jim ke jong a ba jong pi. Wah, ni don hari ke pertai ke belahap no nak ke buram ke jong blai. Bat ni kedua sibun kam tamah bangi syakri ya ke kerteng ke jong trai. Kijing le, kijing susi, kijing ketang, kijing kia ha ke mensi. Kinwan ra ya ke jing du jing kermen ha ke jim ke jong apa jong fi. Hari bang ha bangi tepat ha ba ke nongrem ke jongi ke scam ha ke ketien ke jong blai. Kalong syakom tak ke angkor. Kabalong kata kajing kermen, hak kajing kajang apa jong pi. Orang fi nginum ki lano. Balai maka ketien kajang blai ka beim, ka don hak kajing kajang apa jong pi. Tarau ka ketien kajang blai ka long kajing kai, ya kajing kajang i wei pi wei. Balai ka long kajing kai, ma balai ka ketien kajang blai habo blai ula krenem, u blai long balam ler. Ka ketien kajang blai ka kren ya kata, habangi pulih hak kajing ken nong ka ba apulai, dekat bakat kendai. Kektian ke jong blai ka om ni. Ublai umlong ubriu ba un lam ler. Lem ni ukun ubriu ba un kelak ka bemut. Ya ka ba ula ong un ler lani ya ka ba ula kren un pendap no. Kan ma ublai em de ubriu. Ba un lam ler. Ba ya ka ba ula ong ba un ler. Ba ya ka ba ula kren ba un pendap. Maka kektian ke jong blai habangi puli rom lenong ka balai ka basau kektian ke jong blai kom ni ka om ka ta em. Rai ta ai ban yo blai u ba shisha. La ubriu baro ulong balam ler kum tala tho ba on la man pen kesan ya me ha ketien jong me ban men la thiau ha ba un bishar ya me ketien ko jong blai ka pen shisha ba ublai umlong kum ubriu ba un lam ler ublai ulong ba shisha ya ke ba ublai ula kren ublai upen dap ya kita ki jing kren ki jong u lani ublai upen dap ya kita ki jing kular ki ba ublai ula kular ha ka jim ka jong ubriu tarau ngasuna ka sam apusan ka ongom ni ba kita ki brio ki ba apker men utrayam menju peliaran boko ya ka jim ka jong ki lara ka jing kermen ka jong a ka dei ha utrai ba bangi apker men ha uni utrai unum peliaran boko ya ka jim ka jong a bat jong pi terang hab dei ben tip ya ka ketien ke jong blai habangi tip ya ni ka ketien ke jong blai ka ni ka ketien ke jong blai kawan ra ya kata ka jing kermen kawan ra ya kata ka jing kular ki bau blai ula kular nama ta ka jim ke jong a ba jong fi wei pi wei wa on pendep ru ya kita ki jing kular ki jong blai tarau ublai em menju peliaran boko ya kita ki brio ki ba kermen ha u bat ka de ka bible em ka dap da ka nuksa sudah ki brio ki ba kermen ha utra ka benikong tom do hai bengin pet ya ka ni ka singi ka ni ka jingem ka shepang ka jong Abraham hai bengin pai nga na ka rom lenong ka ba sau dekat bakat pra terter ka ketien ka jong blai ko ongom ni uba khlam ka jingkermen pen ban ulang nyat ha ka jingkermen ya ubon ja long ma u kpa ki babun ki jat ben riu ka kum kata ka balaong kum ta uta sembai jong me ulong bat da ka ba ulalong ubam tulat ha ka jinget simla nyau ya ka met bala kelas dot no lupa ha ba ulalong jin chis pa snam ka kerta lem ni kata
Kajing kelas dot no ke kepo kasara badda ka ba ulak mi akata kajing kular ke jong blay sim la lingo arta tien da kajing bam ngej rei la pen klan yu hakata kajing ngej udah pendan burom ya ublay haba usong skemru bakat ka ba ulak kular udanya ke bor ban pendepru hey bu pol tho chpang ka jim ke jong Abraham bat u Abraham ulalong ubri ubam don kanu ka jing kermen rei uni ubri ubam don ya ka jing kermen ula don ya kata ka jing kermen belai nama ulang ngej hakata ka jingkular ka jong trai habo blay u khod yu Abraham haka Genesis nong bakhat ar wang mi no na ka snong jong khpa jong me na ka taka ri khpa jong me ba let chakani ka ri ka bangangan ai nam ta jong me shaka taka ri kanan wangan kurku ya me ba u sembai jong me un long bla kurku ba men long tau khpa jong ka jaj benre ka bakrao ka ta ri ka jingkular ka jong blay na ka mentau Abraham mar ka wei ka jingduna haka ni ka jingkular ka long bau Abraham bar ka Sara haka to ka por ki dei ki bam don khon ka kalong ka brio ka balingki bar ublay wan ra ya ka ni ka jingkular ha ka gm ka jong Abraham wang ngan pelong imi ka jat benriu bakrau kumnon pelong ka jat benriu ka bakrau haba na Abraham don utau sembai uban simti takra tien ka jong blay kong haba Abraham don syuk no ka jingkerman ulang nget ha ka ta ka jingkerman ulang nget hakata ka jingkerman hey hakata ka tien ka jong blay hakata ka jingkular ka jong blay bo blay ula kular nam tau Abraham ba u unlong utau khpa jong kata ka jat benriu but u Abraham ulang nget hakata hakapor ba ka ni ka jingkular jong ka tien ka jong blay habo blay u kular yau Abraham hakata ka por ka kerta ka jong Abraham ka poi nyopusan snem ka kerta bar ka pendep ya ka ni ka jingkular haka kerta ka ba shispa snem baru Abraham hakum kata ka porwam ukram don kanu ka jing arta tien ne ka jing bam nget haka kerteng ka jong trai lemni haka ta ka jing kular ka jong trai berkat ubri ubla shispa snem ka bri ka bla khandai pu snem bak unmi uta usembai na kata ka jing im ka jong u ka de ka ba e tamdo ubri ba shispa snem ka bri ka ba khandai pu snem re ublayam upendap ya ke ke ba ula kular nakam ta u Abraham tarau ka tien ka jong break u baklem ka jingkermen penban ulang nget ha ka jingkermen u Abraham umdan jingkermen re ulang nget pada ha ka jingkermen ha ka ta ka tien ka jong blay ha ka jim ka jong aba jong firu am ngim dan jingkermen ngideng jingkermen di tang ni ka tien ka jong u bat ngidi ban nget ha ka ni ma u blay u bala kular ya u Abraham upendep ya kita ke jingkular bara hobo upendep ya ke jingkular ke jong u hau Abraham un pendep ru ya kita ke jingkular ha ke gm ke jong ha bat jong pi amen tadau shanya hau ni blay wat nong man ra ya kata ke jing bam nget haba fishakri ya ke kerteng ke jong trai wat nong ai lat ya kata ke jing bam nget kan penduk jingkermen no ya kata ke gm ke jong pi Rai kermen hakan ka ketien ka jong blay ulala ban le ya ka gm ka jong Abraham ubrio ublas dot ka brio ka blas dot upen mi yo kun na kini ki brio haba ublay ula ado kata la si nam ta ka gm ka jong aba jong fi kan ma ublay banga ba fingi shakri ude ublay ubakra berkat na ka taisati ublay ula ban pen mi yo kun jong u Jesus Christ kala ban long ba ka taisati kala ban ka kun kanom la ban long ban kap kun dan kambay ke jing itu ne ke jing day re u blayam nakati soti ula ban pen mi yo kun jong u Jesus Christ nong pedem jong ka pertai takara ka tien ke jong blay ko ong bat u blay kam long bamla berkhot ka long ka bala haba u blay ula kren ke dan bor ha ka to ka jing kren ke jong blay takara haba u blay u kren ha ka tien ke jong u ki jing kular dan ka ta ka bor ha ka ta ka jim ke jong aba jong fi ban pen dep ya ki jing kular ki jong blay amen tarah ka jim ka jong aba jong fi ang idai bin chung nyet ha ka tien ka jong u man kermen ha kata ka jing kular ke ba ula kular ulala ban le kata ka jim ka jong Abraham frai umla ban le kata ha ka jim ka jong i bun singi du jingkermen no balai namang mi i ya ka jubab ha ka jim ka jong i ngila ya duwai ngila ya kerpat ngila u chau blai reina mar bang mi i ya kini ki jubab u blai ha ka jim ka jong i bun sin kita ki wan rano ya ka jing du jingkermen berkat Abraham ula arpusan snem ban pendep ya kata ka jing kular ha kita ki arpusan snem ka tien ka jong blai ka bada batai kam sim dan ka nu ka jing artatien kam sim dan ka nu ka jing bam nget ha ka jing ka jong u ula kermen ha uni u blai tarah ka jing ka jong aba jong fi ngila ji duai nam tai we min sim arpusan snem
ngila juduai. Ha? Ngila juduai. Ngila juduai. Si senem ngi duai, ngi ke jubab, ngila thaj no, ngi du jingkermen no, ngi ong ublei tiu num la ban penem syo yu ni ubreu. Ublei tiu num la ban penem syo ne ka yin ke jonga, kini ka yin ke jonga kan sa ka yin ke bejot. Balai. No ngim don ya ka jingkermen hari ka tien ke jong blai. Terau ka tien ke jong blai ka hikai yang ni. Bangin pet kini ki reu krau ke jong blai. Ha ba ki ya enti bat ublai. Kila yang scam bat ublai. Terau ang setengah kehtian ke jong belai hani ko ang bat da ke bau kami kata ke jingkular ke jong belai sim lalingo artetien da ke jimbam nget rei lapen klan yu ha kata ke jinget udah pendan burom yau belai sim la artetien han rei kehtian ke jong belai ko ang ni rei ulapen klan yu ha kata ke jinget ke jim ke jong Abraham ula ada pen klan sisa ya kata ke jinget ha ublai bat ha kata ke jingkular ke jong belai. Terah udah ong ti bah haba ula sos kem rukat ke bah ula kular udan ke boru ya ke ban pendap ya kata. Terah kan mau uni ublay bang afing syakriam udi ublay bakrau. Pun sin di mangi am bepenrit ini ublay. Pun sin bang di mangi am ban limit no ya uni ublay. Ngenum la ban limit you blay, ngenum la ban penrit you ni blay, mau ni blay uri bakrau ni ki bakrau tam do, ke kerteng ke jang u kalau ke kerteng halo ki kerteng baro, ke bam la bad u, bar khoi ke long ke bala, ke dan kam ha ke gm ke jang aba jang fi re tam bangin chukermen, ha ki ki jingkular ki jang try, bangin pentip inong try ku memlale ke gm ke jang Abraham, ka nget hiru try, bakan ke tien ke jang me ke dan ke bor, bar ha ba me melakular menan ke bor ban pendap ya kata. Tarau ngi hab duai kum ta habangi wana khamat ke jong blai habangi keren ya kini ke jingkular ke jong blai ni hab pendep ya kini ke jingkular ha khamat ke jong blai bangin iru kini ke jingkular ban pendep ha kata ke jim ke jong hab jong fi tarau habangi don ya ke jingkular am ke pelong yang hab di fi am bangingin nget amen ke jingkermen ke pelong yang hab di fi bangin nget ha kini ke tien ke jong blai kata kali ke ke baka tien ke jong blai ka le Abraham unget belayu nomor udan ke jingkermen hak dia ketien ke jauh belai hak kita ketien ke bau belai ulah keren hak jim ke jauh kum juru ngasutunar ke dia wei sepang ke dia beri ke pang islam ke asnem ke bible ke dia tu sepang ke dia jim ke dia beri ke beri am kala pelut ki baro bakadon ke spa ke jong ka baro kala pelut hak jim pen kia kala lewan walut na ki dong pen kia ki babun hari ke bible ke itu kong kam sim la yo kanu ke jim pen kia re ha ka por bakak ke yo snow spang u Jesus Christ ba ha ba ke yo snow spang menu Jesus Christ ya inti klaong ngan lej ban ngan yo ban kta ya kata ke jankup ke jong u ba ha ba ka ong ya ke ketien ba ha ba ka leru ya kata ke bible ke da batai ba kata ke jinstom na kata ke mat ke jongka kala kerja, bahkan ika beriau kala yo ya kata kejengkia. Balai kan ika beriau yo ika jengkia. Maka ika beriau kala kermen haga kerteng ke jong Jesus. Amen. Kan ika beriau kala nget hau ni Jesus. Kebabuan kinong penkia kala let ban wat ban yo jeng penkia. Hari ka kamsim la yo, hari ka sin baka yo sngow bau Jesus wan. Kan ika beriau ko ongan let bat ngan yok ta ya ke jan ke jong una sedien bat ngan yok ya bat ka por bakal le kum ta ke jimpen kia kala tu ha ka mat ke jong ka balai maka ni ke brio ka nget bat ka babel ko angkom nus ka jinget ke Jesus kam ya ke ke bangingi kermen kan ni ke brio kala kermen ha ke kerteng ke jong Jesus kalau yo sobo Jesus wan bakal kermen ha kata ke kerteng ke jong u bak angan da yok ta ya kata ke jan ke jong una sedien ngan sayok ya bak kada le hiru ya kata bak kalai ihru ya kata ke burom ke jong blai ha ke jim ke jong ka hey bak kata ke jinstom baro kala kriya na kamet ke jong ka iman kat arsnam ka ap ya ke jim penkia reha bak yo sngow shpang Jesus kala kermen hakin ke kerteng ke jong bak kalanget bak ongan da yok ta yu ngan sakya bada bakal ale kom ta kalai i ke burom ke jong blai kata ka dia ke jim ke jong aba jong pi ken ma wai kan dia u deitang u jisu u balaban ai ya ke jing kermen amen berkat kan ke beri kala wat kinong pen kia kala yo kala kermen kala pelonder ki pisah ki jong ka baro ha kita kinong pen kia
Bahkan yo ke jing penkia. Kala kermen ruah kata. Hari ke kamsim lai ya kata. Hari kasian ke baka yo snow sepang uniu. Jesus ba ya dan ti nang ta. Kani ka beriu kada yeng ba kada ongan de yo ben leben kata. Bara baka kata kada ya kata ka buram ke jong play. Ka jing kermen am ka pelong yang ha beri fi bangingin gan. Abraham ungyat nama belai ka jing kermen ka jong ha ka jing kular jong ni ka ketien ka jong play. Amen. Kani ka beriu am ha baka yo snow sepang Jesus Christ. Kalangnyat akan ka kerteng. Ba kala kermen ha ka kerteng ka jong ba kalai ya ka buram ka jong play. Ha ka chim ka jong ka. Tarau ha ka chim ka jong jong fi ngem la man kermen hang nondo. Nginom la man kermen haki brio, nginom la man kermen haki kurim ki jongi, nginom la man kermen haki khon ki jongi, haki kmi ki kpa ki jongi, nginom la. Ka jing kermen ka jongi ka dei tang hu try. Dei tang u Jesus Christ am hey bangi la ban shania. Tarau am ha bangi la ban shania am uni u blai ru am udan ya ka bor ban pendap ya kita ki jing kular. Tang u blai u dei u besisha. Tarau ni shania bai tang hu blai. Maka jingkermen ke jong ni hak kerteng ke jong ke pelong ini bangingin nyet hak ni ke kerteng ke jong Jesus Christ pada bangingin nyet hak ni ke kerteng ke jong try ni i ke buram ke jong play ni i ke jing penem ni i ke jing pen kala ni i ke jing pen khia ni i ke jing pen thamai. Amen. Oi fi hak jim ke jong fi ha ba fi wan show try fil angnyet te bu ni Jesus Christ dan ke bor ban penem. Bat fikir men hakata ka kerteng ke jong bat apa fila pediang UM PE ba utra udan ke bo ban kala ya ka GM ke jong P balai nama fikir men hak kerteng ke jong Jesus Christ ka jingker men ka pelong yang ha ba fi bangingin ngan ka jingker men ru ka pelong yang ha ba fi am mengin nile persyam ya ke jing tang bat ya ke jing susi ke bangi kendu hak GM ke jong ka baman la kesni. Lagi don ke jingker menem nila benle persyak lut kita ke jing tang baro. Maka ni kan duksa ka don sepang ka ke brio ha ke Bible ka tadi ha ke kitab benikong ke jong Samuel ha ke lenong benikong ke brio ke bekerteng ke takahana ke barong ke kemi ke jong Samuel. Ha bangi puli sepang ke jing ke jong ka hana ke de ke brio ke belingki. Bat ka hana ka don ru uni ulok u bekerteng u elkana. Bat uni u elkana udan art ngut kilok. Ka we ke kerteng ke penina maka we ke kerteng ke hana kani ke penina kani ke brio ke badan ki khon ki kti kani ke hana kani ke brio ke belingki bat kani ke penina am ke jupen bitar bet ya ke hana balik ke jupen bitar ma u el kana am udak iet tap men simha ya ke hana bat kani ke penina am ke jupen bitar bet ya ke hana ma balik ke hana kani ke belingki maka ke dan khon bat lingba ke jupen bitar ke jong kani ke penina ya ke hana am bun sien ke dap ke men sim jong jing thang bun sien ke dap ke men sim jong jing sus jinjar baka ketien ke jong blai ke dabatai bangi puli ke kitab beningkong jong Samuel ke lenong ke beningkong dadu ke dekat ke beningkong terter kani borok ke lenong ke kren sepang jong kani ke brio ke bekerteng ke hana ngam tip kani ke hana kanu sien ke laduan menduai hakamat ke jong blai ngam tip kani ke hana kanu sien ke lawan merkerpat sepang ukun bahkan yo ukun ngam tip hari ke ketien ke jong blai ke kam tho ya kata ke iba ke ketien ke jong blai ke tho ke ditang kani maka hana ke dap de ke mensim jong jing tang pada ka dap de ke mensim jong jing tang ke laduai syautrai ke ketien ke jong blai ke kren kani ke dekat ke kendai kong kum ta anda kilaya bam ladi hashailo kahana kalayeng teu eli lingdo ula shong ha ta ka jingshong hajan urishot ka jingkang ka temple utrai bat kala thang ka mensim joka kala du wairu ha utrai ka dayam ha ka por ba fi ya limba ka jingsu si ha ka por ba fi ya limba ka jingtang ka nungot fi juduai shutrai ni juduai ne ngim juduai ne ne fikir mau plat tang ki jingsu si ba ka jingtang ki jong pi ne ha ni jukun mau benduai ha ngijukan mau ne gi pusan pan ne ya kita gi tang ga bangi kendo ne bekat ngamtip kan ni ke brio kan ni ke hana kan snam kan duai na ka bentau khon ka Bible ka kamong hari ka dab da ka tang ga jongka ha ka bensim ga jongka ka dab da ka tang hari ka tang ru am ka shamla ban pensang ye ya ka bakan duai bakan yam ha khamat ka jong ne blai kata ka jim ka jonga bejong fi lagi don ya ka jingken men kan ka jingken men am kan ile persya ya ka jing tang ya ka jing sungsi ka bangi kendo ha ka jim ka jongi berkat kan ka brio ka ang no di ke ka ang no ban yo yo kun bar kada duai hakmat ka jong blai kada wan ban yam hoi ka dap da ka jing tang hari ka wan pada hakmat ka jong blai ban duai ba kada yam
baka jing duai ngasutna ka jing duai jong kahana kadi ka bri ka bam don kun refitep nam ka long specific ka jing duai ka jong ka kam kwa kun kan thai ka omet ai nga kun shin rang ai nga kun shin rang ha ka tien ka jong blai ha de khot khat wei kong kala da smai da ka kularu ka da ong atrai ki pat da shisha man kmi ya ka jinjin jar ka shakri jong me bat men kan mau ya nga menom klet ru ya la ka shakri henry men da ai kun shin rang hala ka shakri te ngaru ngan ai ti u hau trai borok kisngi kerta jong u bat ka serti kan om day ha ka khli jong u kam don kun kan ni ka hana re ka por ba ka pa ni kun am ka kwa do kun shin rang belai ka kwa do kun shin rang ma belai ka da kulan lupa yu belai ba men ai ngau kun shin rang ngan ai ya u shame ba u un shakri ka kerteng ka jong me ba ka serti ka nom day ha ka ta ka khli ka jong u ka ta ri ka jing duai jong ka hana ka da pan specific na utrai ngi juduai ni em ya kata ngi judon em kita ki specific prayer ki jongi ka bangi wan man wan ban ya makmat ka jong utrai ho ngi dap da ka jing thang ha ngi ya makmat ka jong utrai bangi kerpat ya kata makmat ka jong utrai ka jana ha ba ka pan ni kata ublei udios ngau ya ka jing duai jong ka hana ang ka tien ka jong ublei wala ka man sim ka jong ka dap da kata ka jing jinjar wala ka man sim ka jong ka dap da kata ka jing stom ka dap da kata ka jing bitar kani ka kampan sangye bakal kan duai kamat ka jong belai bat ublai do yos ngo ya ka jing duai ka jong ka bat ka ktien ka jong belai ka dekat ka bakhat kan dai kong ka dekat ka bakham stu sipo kong bat utrai ulakan mau ya ka utrai ulakan mau ya ka jing duai jong ka hana bat haba utrai ulakan mau ka jing duai jong ka hana utrai ula jubab ya ka jing duai ka jong ka bat ula a ya ka hana ukun sirang bat ka pen kerteng yu tau kun sirang usamuel belai nama ka ong ngalapan na utrai kata ka jim ka janga pa jong fi bun sien ngong fi babun ki breu ki ba wan chang ni ka jaka babun ki breu wan thwa duai ki dei breu ki balingki sudah babun ki wan ila jiyo man krang ila jiyo man slok eki hari hap tip eki pat baka tien ka jong belai ka ong duai wala ka por fi tang wala ka por fi dab ka man sim jo ka jin ja fi kwa pala ikon duai ba ublei un kurku ya pi kumbala kurku ya kahana oi fi ngi ya ha ka jing ki bakin jaman sim ba bon na ka jim ka janga ba jong pi rei ha bangi duai utrai ai un yos ngo ba utrai un jubab ya kata amen kata ri ka jim ka janga ba jong pi maka jingkermen ha ka kerteng ka jong Jesus Christ am ka ile persalot ya ki jing susi bat ya kita ki jing ketang ha ka jim ka jong i kahana kadap da ka jing ketang reha por bakal ka ketang keduai ai banga firu in long in but nuksa na kini ki brio ki jong play ha por joka jing ketang ha por joka jing jinjar ha ka por joka jing shitom ha ka por joka mensim ka jong i ka dap da ka jing kia angin duai nginum keno you play haringin duai mangin upkerman ha ki jing kular ki jong larangim dan ka jingkermen am ngila sangye benduai na do meno kata ari ka jing shisha lagim dan ka jingkermen ngila sangye ngila dab da do jingkermen ublei umla ban pen im yu ublei umla ban pen kya ka ni ka ying ka sem ka jonga kata dai lagi la do jingkermen reha bagi don ya ka jingkermen yang ublei ula amen ublei ula te ban pen mi kun na Abraham hak kerta ka basis pasnam habaka hana kala duai ublei do sngap ya kata ka jing duai ka jong ka hana habaka ni ka bri ka bapang misnam ka asnam habaka nyet aka kerteng ka jong trai habaka kermen aka kerteng ka jong uklai i ka buram ka jong ublei ka jim ka jong ka haka jim ka jong ab jong fir ngi ben pun krai ka kerteng ka jong trai bain ong trai mela banga kermen tangan ka kerteng ka jong me kata ri ke e baka jing kermen ka le nam ta jong ab jong fi ka jing kermen ka pelong yang ab fi bengin nget ka jingkermen ka penjele persya ya kata ka jingtang baro ba ka jingkermen rem ka ile persya ka jingbam ngai karan kan ko ikanduk saru na ka tien ka jong blage pang Bartimeus ngitip ya Bartimeus ude ubreu braka malla ka Bible ka batai pang ka jim ka jong habangi puli ka gospel ka jong Marcus nomor 10 kong ujusong makia man krong hakata ka lenti bar haba ula yosno ba Jesus Christ uyat nakata kalenti uni Bartimeus am ula perta ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ka ktien ka jong blai ka omni record ka ba
Sapuri ha kalenong ka bispo kong. Tikila wan poi ha Jericho ha ba udang let no na Jericho bar kisanran jong u bar upai ba babundi. U Bartimeus u ba malla u kun u Timeus u la syong harunti. Bar udah makia. Haba udah yosngo ba udah u Jisu bana Nazareth ulas dang man kerpat jam bat ban ongku Jisu kunu David tu isen yanga babunti kila yesnengi u ban snap jar henry ula kerpat jam kamtam me u kunu David tu isen yanga u Jisu haba ula yeng ti ula ong tu khot yu bat kila khot yu tau ba malla kida ong ha u tu kermen bat tu yeng ru ula khot yami bat kat bau Jesus Christ udang ya lingba udang wan poi hai po Jericho bat haba udang pon poi kan ka jaka uri Bartimeus ula yosngo namar ki break ye kren bat haba ula yosngo ya kata ke kerteng ke jong Jesus Christ ban Nazareth ang ketien ke jong blai uni Bartimeus ulas dang ban perta ya ke kerteng ke jong Jesus Christ balai usdang ban perta ma balai utip ba uni ude Jesus ban Nazareth ukermen hak ni ke kerteng ke jong Jesus ban Nazareth ma babu nak kita Paul don kini ke kerteng Jesus re abo yo snoi kan ke kerteng ba ung Jesus ban Nazareth udah kermen hak ni ke kerteng ma kata ko Paul abnas pang ke kerteng ke jong Jesus Christ bat ka jing shkri ke jong u kelas dang na po Galilea ka badan na po Nazareth bat haba ula yo snoi pang ke kerteng ke jong tra bula pen khia ki bapang ula pen pe ikhmat ki bamalla ula pen em ye ki bayab u Bartimeus ru udan ye ke jing kermen hak ke jim ke jong u ba undai uni Jesus u ba un yo ban ketai tai khmat ke jong u ngai ba un sa yok ya takadau u Bartimeus bo yo sngo ye kan ke kerteng ke jong Jesus Christ ban Nazareth udah pertau udah angko Jesus kono David to isen yanga udah pertajam ya kata ke kerteng ke jong try bar babun ki beri ki badan lang rengkat badu kira ong to ngap jar Reu Bartimeus ukam snap ya ke jingong ke jongki udah pertab yang sisien udah ko Jesus kono David to isen yanga baru Jesus de yosno ya kata baraba u yeng udah ong to khot ya u bar ki bri ki ong ula khot ya me baraba ula let show Jesus udah ong me kwa bangan le yu uang kwa ban iman uang kwa ban iman uang ke jinget ke jome kala pen khia ya me balai nama ulah kermen haga kerteng ke jong Jesus Christ ki breu ki ong Bartimeus ngap jar hari Bartimeus ukam ngap Bartimeus udang pen crowd show udang perta show ya kerteng ke jong Jesus Christ ngai fi ki breu am hak bagi syakri utrai bun sin kin ura ke jing bam ngai balani ngap ki am ngin do jing kermen no hak jim ke jongi bun sin ru am ke jing ke jing perkhat ke jongi ru am kau kren be ya kata ke jing bam ngai balani ngap ya kata am ngin do jing kermen no hak jim ke jongi long ke belong Bartimeus haba ki breu ki ong sabjar haba ke jing ke jing perkhat ke jong fi ko ong sabjar wan no ngap pertai ke kerteng ke jong try amen pertai ke kerteng ke jong kombo Bartimeus ula pertawong ko Jesus kono David tu sendai yanga hawa fifi pertai ke kerteng ke jong utrai yosno bo utrai unjubab ya ka jing perta ke jong pi ma ula jubab ya ka jing perta ke jong Bartimeus amen takadau Bartimeus udan ke jing kermen te tangan no tangah kerteng ke jong Jesus ubana Nazareth hak jim ke jong aba jong firu ke jing kermen ke David tangah ke kerteng ke jong Jesus Christ haba ke jing bam nget kiwan ben sangye ya kata pen kraw ya kerteng ke jong Jesus Christ perta ya kan ke kerteng ke jong Jesus Christ amen wanam ngap ya ke jing bam nget wanam ngap ya ke jing syukur wanam ngap ya kata ke jing lam ler ke bawan ha ke jing mut ke jing perkat ke jong pi hari perta ya ke kerteng ke jong trai bagi perta u boleh yosno Bart Jesus la yosno te ke jing perta ke jong Bartimeus baru la khat yu Bartimeus baru bola khat ula dapen kia ya ke jing im ke jong Bartimeus hak jim ke jong aba jong firu mai fi ublei ula bele kata abangi perta habaki khmat ki jong ki bahing basem ke jong ki shat tamalla hak bor ke jong setan kimi i yang ni ke gospel ke jong try ke gospel ke jong try kala tamalla khmat ke jong ki balai mau setan ule kata manoban perta di mangiban perta kombo Bartimeus ula perta ya ke kerteng ke jong Jesus Christ ni di mangi barang try le isin ayaki ko mamle isin ayanga amen katari ke jikerman ke mangi don ha ke kerteng ke jong Jesus Christ baru ano mai ku kin jing bam nget kin wan ra ya kata ke jing do jikerman ha ke jim ke jong pi oi fi ha ke jim ke jong a ha nu snam nga bar ke yeng ke sem ke ken do shibun ha ke jing ye
Ikan duk sibun bah. Hari namar bah kadang keketian ke jong belayam, keketian ke jong belayam ke ai ke jingkerman. Hak jing susi ke jing yam ke bengi ikan duk. Keketian ke jong belay ke penkeman ni ke mensiam ke bersusi. Balai, mak kadang keketian ke jong belay ke kular dia. Baka keketian ke jong belay ke ai jingkerman. Mak nishania hakata. Tarau ki jing ketang ki kamla banyele. Ki jing susi ki kamla banyele. Mabalay hau news nem am ngoi fi ikurim junga ipun ini kelung ka kapo jungi. Bat hakapor bidang dap prabanai ngila do noi. Bat kadi kapor ka bayangi ya limba ka jisusi haka jim ka jungi. Kadi kapor bangi ya limba ka jingyam. Re ni tepat ya kani ka wai baka ktien ka jong blay ka ai ka jingkermen. Ka ktien ka jong blay ka ai ya kata ka jingkermen haka jim ka jungi. Taraha baki wan kini ki eke ya ka jim ka jongi royam ngi kham do jing kerman ngi kham kan no yu blay hari ngi la shushania bet ha ka jialam ka jong u bat kawi ka nuksa ka bakraw tam do abang ya ling ba ka tam nga perkhat pong jo perkhat u jo royam u la shakri u try habu shakri u try am uni usitan wan benyele ka jim ka jong u bat udah keta ka yok ka kot ka jong u udah keta kita ki khun ki kti ka jong u Bar ki khun ki jong jo baro ki yap. Hari ling ba ta ka Jesus si bu jo bu kendo am. U kham klet ban mani u try. U kham klet. Udah mani u try. Bar kata am ka pen kan mau ti ka jim ka jengi bang ya ling ba kata ka jing so si bang kendo. Ba ki baro am kinum lan pen sangi ngi bangin mani u try. Mal bang yap kermen be tang ha kerteng ka jong u ti. Tadau ka jing bang ngi kham la ban wan ban yele. Ai fi man ka poram kadi ka hui man ka poram habang yele check up am habang ila tip bi khlong idan ka jing pang ka jistam ka khapo ila le check up man ka por bale check up am naki khmat ka jing lok jong am shumi be ki ummat ma bale yo slow be tang ki khubor ki bam dei but hakata ka por habang yedan la hapo kaling ong shunget bet mlele Wanam snap ya kita, snap ya kaya berketian ke jong boleh ke keren, snap ya kaya berketian ke jong boleh ke kular, baka tayam ke ai jing dengan hakum kata ke Paul berjeng ke jing susi ke bangian. Tarau ketian ke jong boleh am ke long ke jing kai, boleh ke long ke jing kai am bahkan wara ya ke jing pentingan, hak ke jing ke jong apa jong fi we, baka tak ke jing pentingan am ke long ke jing kermen ya ke jing ke jongi. Bahkan nuko ayom ke bangiyat. Lada ki jingle ki wan ki slap ki wan ki air ki wan ki tma ki baharu kom ki wan nasyate banasyate habangi don you Jesus Christ ki kermen be tang hari ka kerteng ke jong trai. Amen. Ki jeng bam ngek ki numlaan pensenge ya ka jim ke jongi. Kumba kita ki beri ki ong yu Bartimeus ngap jar u Bartimeus u kam ngap iki udah perta kum juru ai bakatakan long ka jim ke jong pi. Baraga jim ke jongi way pi way. Apakah wan ke jing bam ngek ngin perta shishu ya ke kerteng ke jong Jesus Christ. Ngin pen kraw shishu ya ke kerteng ke jong try. Bo try bang ngingi syakri u yo sngo bang ngek unju bab. Mabalay kataga di ke jing kular ke jong. Amen. Cibun pelan ke jingkular nak ni ketian ke jauh langi tip ini ke jingkular am kini ke jingkular am kila long ke jingkur ku sisa hak ke jim ke jongi langi ya limba cibun mai fila langi ya limba ke tamayam ke ketian ke jong blay ke long ke don ke jingkular hey baka ketian ke jong blay ke setenat bah bagi puli Ephesus nong banriu dekat basipau ong to hak bawai no to long fi ki baklan hau try bar hak bor ke jingklan ke jauh hak ki tamang bangi kedo ni tip tangi ni ke way baka ketian ke jong blay ke kular bagi long ki baklan hau try bar hak bor hak jingklan ke jauh kam dia kabor ke jongi hari ke dia kabor ke jong try amen bablay kata ke jing mente yangi makam dia ke jing klan ke jongi ke dia jing klan ke jong try abangi ya limba ke jing kerdo ke tien ke jong blay ko blay jongan pendap ita ke jing kerdo ke jong fi kar kum kata ke jing rispa ke jong ha ke buram ha ukris jisu ke tien ke jong blay ke kularte kata hey bah Deuteronomy lenong bal pra ublay wangan ker kui pi hakan ke ri ke ba fifidan bangan kentiu ya ke jim ke jong pi hey ublay wangan penroi ke ni kti ke jong pi ba filong ki beroi hak ta ka spa ke jong pi kita ke di jingkular da ke ktien ke jong blay ba bangi don ni ke jingkular ni don ni ke jikerman ba ublay lan pendap lut ya ke di ke jingkular nak ta ke jim ke jong apa jong pi amen de wat ai lat ya ke jing bam nget kan wan waju ai lat ya kata pensap jari ke jing bam nget perta ke pertau Bartimeus maka jingkerman kai le persya ya ke jing pamnget maka jingkerman ruam ke pelong yo blay bon yo snow ya ke jing duai ke jongi tak ada di tang hak ketien ke jong blay bangi don ya kata ke jingkerman ngiap kemilenti
ya kata ke jingkermen ke jauh try limba ke ketien ke jauh berkum juru ke juru ai so senai ke lenong balai dekat ke ba persan ke ketien ke jauh belai kong ni ba utrai ulong babha ya kita ki ba kermen hu ya kata ke mensim ke bawat ya utrai ulong babha ya kita ki ba kermen hu ba ya kata ke mensim ke bawat ya kemau utrai ulong babha tang kita ki beri ki ba kermen hu bat yang kata kami sim ke bawah ya terau Isaiah uang ke Isaiah saupo dekat ke balai po uang kita ki baap kermen how try kin pen my body la dia kin heri tap yang kum ki pukri kin ya kin am sutai kin mare kin am soluat terau bagi dan ya ke jikermen how try bagi ap kermen how new try pen my body ya ke jim ke janga ba jangpi balai mangi kmilenti tang na ngim kmilenti nang no ngite ba kajirap ka numan nang no kajirap ka wan metang no try tarang ngi kmilenti no try tarang ngi kermen hakan ka ktin ka jau balai ngi kermen hakan ka ktin ka jau na udan ka bor ban pendap lot ya kita ke jingkular ki ba ula kren ula pendap ya ke jingkular ka jim ka jau Abraham ula pendap ya kata ha ka jim ka jau Bartimeus ha ka jim ka jau ni ka bri ka bapang ka Arsnem ha ka jim ka jau ka Hana bara ka jim ka jau apa jau firu utrai wangan pendap. Amen. Ni dan em ya kata ke jingkermen. Tarau ke jingkermen ke pelong ya ublay bu unjuba ya ke jing duai ki jongi. Trai ublay jongi uday bekelut em day bekelut ublay bu jongi di ublay bu yosngau. Bar haba uday ublay bu yosngau em uday ublay bu juba ya kita ke jing duai ki jongi. Berkat ka ni ka wei ka ktien ka jong ublay ka kren hapo ka kitab nang bishar ha ka lenong ka benriu ka kren tu pang Gideon. But hakani ka por am haka kitab nong bishar hakal nong banriu ki Israel am la shasen shar haki Midian henyosnem balila sa shar haki Midian ma kila le bam hok khmat ka jong blay kila kan taj no yo blay bara ka por ba ka jinjin jar ka wan haka jim ka jong kiam bara ka por ba kikilin nyar khmat ka jong blay u blay udah pa inong tulu pau jong u mar u blay udah jet ya u Gideon banlong utau no ile persha yaki Midian ban pelat yaki Israel na ka jinjin jar ke jongki namar baki Israel ki lenyar ublay uyos ngau bar upen mi ya u Gideon kata ka ketien ke jong ublay ujubab dia balai ujubab maki Israel ki dan ke jingkermen how try bar abaki lenyar how try utrai udah pelat yaki na ke jinjar ke jongki kum juru ka jim ke jonga ba jongfi habangi don ya kata ka jingkermen makani ka jingkermen ka pelongi ba ublay unjubab ya kini ka jing duai ka jongi nama balai habangi wana khmat ka jong umir bar sngi ngite ba ublay yosgo bar ublay un leru ya kata amen kan ngot fi duai na mata ka yeng ka sem ka jongfi kan ngot fi duai ba ka jing penem kan wan kan ngot fi duai ba ka jing thau thmai kan wan ha ka yeng ka sem ka jongfi ngoi fi kum ki breu ka mang ong menen dak sedang ni man thaj no ni man tanya balai naman ngimi ka jubab ngimi hari kan mau kan ko way ublay ubagi syakri di ublay buyos ngo bar ublay ba jubab duai kat pat ka jubab duai hadong andai amen fini ya ka boram ka jang ublay ma balai ngastunat ka sam kat pra ko ong kata sam khat phra khot benri ko ang halaka jing pisang ala khot kerpat au trai bagala ka ang hau blai jonga ulai sngo ya khtin jonga na ka temple jong u ba ka jing ka ang jonga khmat jong u kala poi shaka skor jong u blai bangi shakri di blai bios ngo ya ki jing ka ang ki jongi ulai sngo ba nget hiru blai jubab ya kata amen keritang kata ni duai ni am ni kermen ni am hakni ka kerteng ka jauh trai kan mawa ko bu Abraham udah beri belado jingkermen rei ulang nyet pat ha ka jingkermen ha ka ketien ka jong play ka Hana ka adap da ka jingtang rei ha ba ka duai duai ublay yo sko ba kalai ya ka buram ka jong play ha ba Bartimeus yo sko ba Jisu ba Nazareth wan udah perta ki beri ki on sabjar rei udah perta shisho udah wengi kata ka jibam nget ka jongki ba udah perta show try kum juru wifi abangi duai abangi dan ke jingkermen ho try kan mau ni ublay jonga ban jong fi bangi syakri udah ublay bios no amen tarangi habat pha ya kan ke jingkermen
ai bahkan ni kan long kum taka angkor hak jim ke jongi kabang ngap long yang ngap dia fi bagin yang scam hak jinget ke jongi hak kerteng ke jong Jesus Christ ki slap ki wan ki thma ki wan ki eryong ki wan ki jinjar ki wan ki jing syukur ki wan ki jinglam ler ki wan ki ni ke numla ban pen ki ya ke jim ke jongi maka jingkermen ke jongi ke David hau Jesus Christ amen makan maru akan ni kuai maka kwa ban pen kut dak di dekat kemau ngi em akan ke pertayam ke pertai ke bamru blai ke pertai ke balaklon fi syakri utrai am ngoi fi fin kendo be shibun fin kendo be shibun fin kendo ya gajing syakren lam ler fin kendo ya gajing syakren bam day fin kendo ya gajing syapen shitom fin kendo ya kata haba fi syakri kerteng ke jong utrai hari kan mau pa dikade kawai kermen hau haba ngapule syakat testament ke betmai haba ki banget ki baningkong haba ki bot utrai kira syak penyam kira syak penstom kira syak set bendi kira syak sempat nak bentar ke jengit hari kata am ka kamla pensengi iki bakin syakri utrai balai maki kermen hau Jesus Christ balai maki lai iyo ni Jesus Christ ulami pat neki bayam barke ke ba u kren u pendam tadau ki da bot utrai la ka deish ka jingyap am ki da kloi balai maki dan ke jikermen hak kerteng ke jong wai fi ngab na firu teng ha ni ka pertai ke bangi kendu bangi yan ki wan ke jingdu jikermen rewat ai lar kita ken pensang ye ya ke jingya lenti ke jongi baru trai la kren lupa ya kata wong ke lenti ke jong ke bakim ke lenti ke bawet ken kendu ke jinjar rewang tolong slurpi ngada job yang ni ke pertai kata ka diga jikermen bangingin long slur kumbau blay ula job yang diga pertai ula khat yang ngab review kinong job tadau habang ya yang diga pertai ke bamro blay ke pertai ke belahap no na ke buram ke jong blay ni baro akan diga sngi menta ni wan shi jing syukri ni syukri ya kerteng ke jong utrai balai man ni ap kermen ya ke jingwan ke jong amen tadau ni syukri utrai habang isyak kren ru tadang isyak kriu trai habang isyak syun ru tadang isyak kriu trai habang kadi ka pertai ka yas ka bamru blai isyak kriu trai balai damang ni ap ya ka jingwan ka jong u ni kermen ha ke e ka ba u la kular wangan sawan ni ap ya kata tadang ka tin ka jong blai ko berkut dengan ka dekat naga city jong pol shin titos lenong ka ba ar naru ka dekat ka ba khat wei khat ar khat lai kong kom ni namar ka jingai e ka jong blai ka la pau kaba walam jing penem haki beri baro kaba hikai yangi kenang hakabala lenno ya kata ka jing bamru blai bari ka jing ko abrai ka pertai ngin yo em bakan adekar bat bahok bat baru blai hakane ka pertai ka bamenta kibaya kemi ya kata ka jing kermen besuk bat ya kata ka jing mi pau ka burom jong ublai bakrau bat ujis kres no penem jongi ngi hadu kini kisngi ki bamenta ngi yakmi ya kata ka jing kermen ka besuk tin paring ka blessed hope kay kata ka blessed hope kay kata ka jikermen ka besuk hani ka bible ka doong bat kata ka jigwi pau ka burom jong blay bakraw baru Jesus Christ unong penim jongi ni kmi ya kata bat ya Jesus Christ unong penim jongi ni ap ya kata ka sngi taraw ni ka pertai ka bamru blay taraw ni syakri utrai terang imani yang ni kerteng ke jong u mau la it palat ingi ula le snai palat ingi baru wong sawan shaw ingi ba ngi ap kermen ya kata sngi ka ba un wan shaw ka ba kren pang ka jing rong no tarau ka ong ka jing kermen ka besuk tarau ai kat baginang ap akan ka jing kermen ka besuk angin long ki baru bulai amen angin ya adekar bat angin long ki bahok da ka jing long hok ka juk trai hak jim ka jongi kata ka de ka wei pak wei ka bangi kum ki banget ngi de ban le trao wanom ala ba ka de ka pertai kan do jing kan men wa fi bobon ki briam bat ka tarung kren bobon ki kristan ki do jing kan men no bobon ki peniap no ya la dia balai kim dan ka ketien ka jong play darangi dan ka ketien ka jong play ka ketien ka jong play ka jing kan men yangi hakano ko ko benta bangingi yan kani ka ketien ka jong play ka download ya ki jingkular amen tarang ni dan kambha
ban pulie yang ni ketien ke jong trai man ka pol nak ni ka jakangi ju ai men sim ye fi pulie ka ketien ke jong belai pulie dama belai kalong ka ji ka ye fi kalong ka jing pentingan ye fi kalong ka jing ai saslam ke jong fi ma pin yo ya ka ta ka jing kermen ke jong trai ma fi yo jing ka ku ha ba fi pulie ha ka pol ba dan meno bala ban ai men sim fi bala pentingan di fi ka dai tangan di ka ketien kalau bala ben le kata amen